Na kidak kisien ki blapau hi menta ka BJP kala aban dono ya ka jingsenia bat kanam wan shu ha kabor la ong umma Vincent H pala udkhot syaka ying dorbat hau ain Lok Sabha na kaslong parliamentary seat habau nonglum khubor New Trap Media Network ulio ekran kerpang bat umma Vincent uteu udkhot syaka ying dorbat hau ain Lok Sabha luong bahak lengki jela kari Kumha Bihar, West Bengal, Rajasthan, Tamil Nadu, Karnataka, Chhattisgarh, Haryana. Bat kentup ki jela setelam ingi Kumha Manipur, Nagaland, Mizoram, bat Assam. Kadon ka khubor bagi pai ba kinum ai jing kersan shu i ke BJP. Namar kadai ka parti ke bapharya jing sngoniam. Bat ko perkhat tang katu ka ningot ki hespa. Klem perkhat lem mi ki pan. Uma Vincent ulo ongru baka jingja kan at Manipur kalong ka mat ban kta ke BJP dak ba yaturu bagini ki jingja kila jaru kum Haryana Maharashtra Madhya Pradesh dak boloong baka jingja Manipur kadai ka mat balai kran hakleng ki jela kari na marsi sen bagi jela ki baka BJP ka sensar kan don baik ke jingbom songsuk badai na kata kadau bun ki ba na ki jela kila phai khmat sya ka Kongres. Kum MP kum sitting MPPE kum no kan ke election ka pamta phidon ni ka jingkerman ka ba ka Congress kan ra beng ka seat national parliamentary si kumong ke election haman le ke election ngimdunai ka san hindu ki bayale dah kaman election kini ni ki batmai kidon ki bami itmai na parti dan ki kidon na parti ka ba ring ro ki nong ile kai ki ni ki nong ni asore ki nong ile election ki batmai tengah try ba election ni ka song hok pai ba ban ong hing bi uta ka tengah ka song hok pai ba ka wero sedeli ka parti ro ki pe nga job election menta la arlai sen namde bagi job bagi pe ubriu ki pe ya ka parti namar na po Delhi ingat re tang ka kongres ki bala ban yakun ban ka BJP ka ba bat kamtam ingi ki rolom de tang ka kongres ka bayeng rekat ban ni ki rolom antara pai ba hi ha badai ke MDC ki jit agar bai ke isu badai MLA ki jit ka isu state ka badai ka MP bat ki jit ka national issue ti kinong Meghalaya hinga i lakini impor mala ade ngidon ha opposition bre ki ki jit namar ba ki perkat Delhi ka de kuwai ti kinong tebut Meghalaya nga i ba ki start ha kanu kombanjit ta basim kulum borok dari India habede bagane ke MP election PE kum no bahagane ke kenti la ka Congress kan yon em ban bat yulakam ban bat ya hang te po sarkar breng ang apapeknya mentang nangwan bening ya nangwan po Bangalore de nisi singian sa lecha Himachal nang iba akan lenggeling mentai kidru kila iya kan ke for bala dep election ban mentai ka yefer mentai kidru kelas untuk baka BJP ka syukular ke BJP ka syukular de syukular ti long kemudian kawero ndele ka yo kam yo jam song su song sign le ha no mentai kampoi se ke syukular te kidru kala realize mentai ka Congress na kalong kum noro at least ka jing song su ka song sign ka jing tuklar ki kam jong ki wei ka jing muslia ka kam jong ki wei bande ka business bande ka no kidru ki le business da kam sim ka basnyo kamdon ko no ka jing sos ir menta tapi ngai ki businessman ki babon ki sa rate ki sa income tax menta ka sa pan pisa ka ne ka tai ka babon bon ki la phai biang sa ka Congress kong bolong menta ngadawan to singi Bangalore ki nang kindo ki association ki paper ki na oi nga menta te wat da de po Karnataka lane de po Rajasthan lane hang de po Chhattisgarh lane po Himachal lane po Bihar lane po Tamil Nadu lane po West Bengal lane po Haryana ki keleng kementar ki dulu ki phai yang Congress na khlam artetien bakar komel election jungi mentah Congress kala fair de ko munchwa mentah ki kun do konsim ki identify kala dan ki meeting ke prepare po parti na iba kandon ke jingkela bat kamen Congress kan sawan cleansing artetien mentah ka national level ki gida kishin ke PE ma PE don jingkerman baga Congress kan yo bat yulakam hang te sarkar kami ki gida kishin kade bilang na mar banga iba kini ki por la de Bihar ki Bihar almost 100% ka yo BJP mentah toro kila ipai paramaki kerman ba kan yo bon ki Bombay BJP kita page hapo UP mana kini bela de ki ipai ki pra ki person
ke BJP ke yo 39% vote share hang tu mentaro hang tu kilai teli kena pai West Bengal mana kini ke BJP ke yo hado khat khandai ngut mentah hang turu nadu kini ke MLA keladem ke BJP kan sekut no kini Rajasthan mana kini bedem yo tangwe arungut ki MLA la zero yang jongi andre mentah kermen ba ngin job kini ke MLA ro kat MP ro sejak kini po Tamil Nadu ro ka jo kini po Karnataka ro mana kini beladem ni job tang har langut ki MLA mentah hang tur ni job pun kini po Chhattisgarh ro ka jo kini keleng-keleng mentah kadon ke jing pai jong ki jong kerasa do Haryana ro kani ka jing bolong ni North East wat Manipur Nagaland nang tah Mizoram ki pai wat apo Assam ro mentah anti incumbency is very high ka delimitation ka debit tang nam ta ka jing kwa jong kat to kat mingut ki BJP ki pai ba ki pai mentah ba ka jing susar ka bokhot ka jing susar ka ba Salansar hi kade ka Kongres ka BJP bat ka perkhati tang ikat to kat ni ki niam tang itu ka ni ki perlok jungki ki businessman ro tang kat to kat ni kata ka jing fair ka jing film ti jungi ka na kata ka daw ba ki pai ba ki ban pai sa Kongres hatu ka daw ba daw san ka ba PE ba pidon jing kerman ni ka Kongres ba kanwan ha ka bor hatu ka la bendai na ka jing ka ja ka baca po Manipur ne kumno ke pidon lo ke Manipur kade gawe na ki issue ndre ke jing ja po Haryana ko we po Maharashtra ko bodan Madhya Pradesh ko don ha kaleng habat don hi ke BJP don jing sut jing sain re ke Manipur kade gawe na ki issue ki ba ki we ha kaleng ki yu na Manipur kade do no is ki yo i de pin pe kaleng ka divide ki brio ki divide ki niam ki divide ki national